Meghalaya People's United Front East Jaintia Hills District kabahapo ka jingalam u President uba Kershan Bla ha ka jingjuram ya kishnong githaw ka seng kalalap ba kibabon ki pipe kiba lapen poi shaki yeng brew kila kem sarang kat ba ka ompat kampat poi hadu mentaru labon bon snam kani ka kadai kaba naka scheme JJM nakaliang kaseng kadawajur nak sorkar bakan shimkia ban penkloy ban penpoi no ya ka bam di kaba naka scheme JJM kaba lamang naka benta ki pa na marka seng kalalap ba kiba pentre ya kani ka scheme JJM kila dap ban penpoi ya ki pipe shaki yeng ki sem kat ba ka pan hadu menta kampat poi satya ngisngong lingo ya kani ka jing bamla ban penpoi ya ka shaki long yeng namar ka seng ni yo I ba shak weki district kila yo ya ka bam di kababyang haki yeng kisem na ka scheme JJM kumta ngikir pajur ya ka sorkar bakan shim kyalam ya ka ne ka kam kabaki pa jong ka district ru kila khmi linti banyo ya ka ne ka kabalamang da ka sorkar pat kumju ru ya ki nong mi khmat ban shim kyalam halor kani ban bot din lam ban pen urlong ya ka jingthmu ban pen poi ya ka ha ka yeng ki sam jong ki pat ba nong shong shnong ong uba Kershan Bla unong yalam ka MPUF na East Jaintia Hills District ni kumga sang Meghalaya People United Front MP of East Jaintia District ni dawa jori ka sarkar ban penterekam yatane JJM hane hapo district jangi hapo East Jaintia District hado mentang ni penterekam na hapo district jangi ni kumaseng ni sulung ba ya I ba kipai par khoi lapo dah hatri tuluyeng reka kampat boy la kan nulik snem belaya nyari kupai la don ka kampat yo teng yo I ba chawe district la kilayo ita ka hane hapo district jangi kampat yo teng ni kerpat juri sarkar ni banjur sarkar ban sim khalem halo kan jeno kam upai ba kamtam upai ba khmi lenti balano ban yo ida ka bala mang ne sarkar pedang kamtam la mang sarkar jela barang ne re hadam tangi pa yo I tengi ko maseng ni kerpat jur samtam minum kemara bon sim khalem halo kan mar le ayu bat pimbu to pa ha atliwing jong kinong kamtam kinong song ne re ka umpat tempat po upai to labam sarang lut re ka kampat po tengi kwa baka sarkar ban sim khalem kum ba sim lem chak bega kiwai district hane pu sentiara de ban sim khalem halo kan kumbangi la terpat na lenga sen MP of East Jaintia District